Ngai U Blei pi baroh kiba un peit kini ko online service jong ka Balang ka jong U Blei Nongthymmai Pohkseh nagoi ka por but nagoi ka Sunday shagoi ka Sunday ilayo un shakri lang you try lingba jong kanika online service but nginget wakala long ka Kyrkhu ka Bakhraw na ka banta jongi pi wei jing shakri ka jongi ka bangi shong lang ki yeng ki jongi panyo panyero panan buram mega kerteng ka batyang tam ka jong try jisu nong pun embe jongi inya Sdang ka jing shakri ka jongi da ka bangi rwai ka Jingrwai shaman sem ka basan spa hinyo puar ka boong sabat nga kunong pen em saban nga kunong penim bat kasmi lanang semno peit kiserngil kilayalum bat kami kala
Yero utrai para bengai bein. Ye aingu U Blei ubalolong ringkat bat ngi haduk kene ka khlimat. Ngi Pdiang Sngewbha ye pigi para bengai kibiyok benya sok lang bat ngi hakirim pe ying ke chongpi bat ya baroh kitu kibiyok benya sok lang bat ngi ban syakri ban pendon buram ya utrai. U Blei nyok ban Kyrkhu yengi kene ke step bat kene ke sengi. Kat bengi yok ban syakri ban pendon buram ya ke kerteng ke Bakhraw bat ke badan bor ke jong utrai. Ngin beteng ya ke cing syakri ke jong ni. Da ke bengin ruai ya ke Jingrwai ka ba arspa laipo ar. Bat hadin balakut kene ke Jingrwai. Ngin snow kemen sibon ban khot ye ba Alom Dkhar. Ha ke bengin yok ban pulin ke tien ke im ke jong utrai. Bat kumcuk ban pen kentang ya kene ke cing syakri ha ke cing Duwai. Suap ngini pendam ke Jingrwai, ngini pen mau katuk kan ki benta nak kecing ke Bakhraw ke kentang ke Nongkren, naki Tylli ke benta ke benkong ke long nak kitab ke baad yang ke chronicle, ke lenong ke banyo ke khot ke Basaw, bat ke benta ke baad ke long nak Salm ke jong David, ke lenong ke baad Pule, ki kecing ke baong kum ni.
Lada ki breu jonga ya ki bangala khot da ka kerteng jonga kin penret yala de bakin duai bakin wat ya ka khmat jonga bakin phaino na ki lenti baman jongki kumta tengan sngau na beneng bat ngan ma piki pop jongki bat ngan penkhia ya ka ri jongki utrai ulong nong aplang brot jonga ngan nom kerdo upentia yang ki Kyrpang bejengam uyalam yang harus ki ki bejajai upen pai pa ka mensem jonga uyalam yang ki lenti ka hok da ka benta ka kerteng jongu sisa langa ya ju ki them ka sungi ko jingyap nganom chep teng ka besneu naman me don rekat ma me bat nga udeng do badu syando jong me ki pentengan nga mes yang kami jakmat jonga hakmat ki nongshon jonga malapan slay ka khle jonga da ko umpnyang ka khuri jonga ka slay shisha ka jingbha ba ka jing snay kin bot yanga baroh ki si ka jingim jonga bat ngan syong ha ka yeng utrai junom tong ni pendam ki jing duai atrai wo pa jongi bha beneng ngawan na kanika por khmat jong me ko pa banai ngo me ko pa ba mala plengi kanika lat kalenti bangila bani syakri lang ya me kumne pat sa sisen ko pa leng ba kanika online service ko pa ai biging syakri jong i baroh kin long ki pdiang hon na khmat jong me ko pa nga duai ro me kanika por ko pa banga ai ngo me ba mala don kat bangi ki kibala late no kiba kiba sitom baroh ko pa melada meleri melasumar melakering ini kijing pang kijing mesaw kijing sneu ba melada ba malapelat yang iru kumju na kijing pang klam ko pa isnairu budonkat bagi ini kisni kibanangwan kiba sneu baroh ko pa isnai pelat yang ini kiba sneu na kijing pensoy baroh ko pa ngawan ro khmat jong me kanika por ko pa ban duai na kabenta ki para bagai ki badon na preng kijing pang kijing sitom ko pa leit ma me ta ma me ka ti ka badon bor ka jong me ko pa pen khia e ki met bat man sem ko pa nga duai ru kumjo na kabenta kitu ki reu temen jong ka balang ki bamla chu watang ban wan sa yeng ka bakentang ka jong me ko pa menisnai menai ka jing sok ka jing kemen na ka donot ka jong ki ko pa men airu iki kamet ka basyat ka bakhlan ban men yarap badai bor iki bikala ban syakri pat ya meh lagi jongki jeng ki jongki ngadwai ru ko pa na kabenta ki syakri ki jong me ko pa khamta magini ki sri ki ba bagi bisitom ko pa menisnai men Kyrkhu iki bagi yeng kesem ka jongki met bat man sem ko pa men airu ka jing start bagi jing syampang ka Kyrpang iki ko pa kumno wikilaban pendap iki kamram ke bamlabo hapedeng jongki baroh ko pa kedang baka balangkan roy bakan ya ceprang ko pa khamtam ki jinglong bakan jam sem ki jongka bad bagi men sem ki bakoror ko pa kin phai same hoy ko pa nga wanro kani ka por ban duai hame ko pa na kabantau syakri u jong me wan sam ya kaktin ka jong me ka ni ka por ko pa Kyrkhu ya u ka yeng ka sem ka jong ka banta baroh jong ki jingim ki jong ki ko pa ai ru ba ka wei kaktin ka ban mi na ka syentor ka jong u ko pa kanlong ko bolapan kan tang ko pa bat ka wan na ka khet ka jing snai ka jong me bat ai ru kanlong ka jing Kyrkhu ye wei pe wei bas ngap ya ka program ko pa bat yarap badai bor ingi ko pa pangilaban impan nang ni khmat ka jing em ka kat kum ki jing hikai ka ten ka jong me nakamenta ka buram ka jong me bat ban long ru ka jing Kyrkhu ki wei pat ki men sem ki bakodor hoy ko pa nga wan ru ban duai nakamenta ki frontline workers baroh ko pa menisnei ko pa men donkat bat ki bagi yeng ka sem ka jong ki men pelat yaki na ka jing pang klam baroh men Kyrkhu ki kumjo met bat men sem bat kumjo ko pa men ai ki ka met ka sat ka bakhlan
Bikalaban pendep ikini kijing syakri ki jongki baroh ko pa. Bahkan long ke Kyrkhu ikini ki beri ko pang ke bisitom. Baji ki wei paru ke mensem ke bakodor. Bat kham tam nakabenta ka borom ke jong me ko pa. O ikapanga Duwai ru ko pa. Nakabenta kitu baroh ke bapang ke bisitom nakene kijing pangklam ko pa. Menisnai ko pa, men maabi ki pop bagi jiglat kilat ki jong ki baro. Men lait men pen khia ai ki ko pa, med ban men sem ko pa. Men ai bagi jing suk bagi jing kemen ka jong me kan don na ka jing em ka jong ki sai sen pat ko pa. Oi ko pa nga Duwai ru ko pa nakabenta kitu ki bala do no iki bahiyeng ki basem ki jong ki ko pa. Men pen tren ye ki men ai bagi jing suk ka jong me kan don bahkan songsa aki yeng ki jongki ko pa. Man Kyrkhu pa ki met ba man sem ko pa. O nga Duwai ru nga benta kitu ki baduk ki bakrdo baro. Bat kham tame ko pa kitu ki balado ila ki jongki kam ki jam ki jongki. Nagadaw jong ka pandemic ko pa. Menisnay ko pa men play ki kalat kalenti ko pa. Begin yo lagi jongki kam ki jam ko pa. Bat men pendap ru iki jing don kam ki jongki kiba man lagas ngi ko pa. Nga Duwai ru em bat nga kerpat red dah mat jong me ko pa. Wala da long kaman ka jong me ko pa. Isnai pendu pendam no ya kan ka jing pangklam ko pa. Ai ba ka jing suk ba ka jing kemen ka jong me kan wan pai biang pat sisen ko pa. Ai ru kan don ka jing song suk song san. Bahkan don ru karoy kapar haka pertei baro ko wei ko pa. Yarap ru yengi baro ko pa bagin ngauto bagin yoi kani kajing bizar ka jong me ko pa. Ya kajing Sdang ka jong me ko pa. Bagin siap te ngin pa simingin penrit yala dia ko pa. Bat ngin kala ka bomod na do ka donot baro ko pa. Na IT yakini ki IK baro bat yak kijing syakri ki badang sa bro ki sang tible ki badon bol ki jong me. Ai ru ka borom ba kijing ro tang syame ko pa ba ye je jongi. Ngapan ngadem ngongo ikini ki AK bro da kijing e. Hakar teng ka badon bor tam ka jong Jesus Christ. Amen. Para bangaj be tungin ya so lang hagi ching Duwai hagi ni step bau trai ni ban Kyrkhu yangi. Ya kene ke cing syakri ke bagian jaman sim. Lang bagi Jingrwai bagi cing Duwai bat ki benta baroh cong ke cing syakri. Ke cing Duwai ke banengkong. Tungin Duwai. Ya ki long keme ki long pa. Ki khon samla ki para bengej bait cong ke balang. Bat ki para bengej bait baroh hagari. Tungin pai syau trai. Hagi cing Duwai. U Blei bat ukpa cong hi bah beneng. Ngi ai ngu ye me kenrat bait. Bamelalong ringkat bat ngi haduk kane ka kelip mat ngi pen kentang kenrat bait yelede bari ka wei pa ka wei ka mensem ka bakordor chung ki para bengej bait naduk kilong keme kilong pa ki balano kerta ki bala pelut ye ka por haki yeng bat ki cing Kyrpang Duwai bamen yo ban Kyrkhu ban long ringkat bat ki Kyrkhu ikon samla bait kenrat bait ko magani ka por ka ba bat ka besitom ai bakacing ai cuma kada biang bat ki ko trai hakicing persyang ke congki ko trai bagin yo kecing chop agacing im long ringkat bat scam yaki hakicing long kecing im kum ki khon samla bat penlong yaki ki atiar ki chong me ban phla ye ke kerteng ke chong me hake cakha ka bakidon trai ngitip bamalas ngap igene ke cing Duwai ke chongi hake kerteng ke chong me uci sunong penim madunong siuspa mentabat hala kerta amen ke cing Duwai ka baar ka bangi kwa ban beteng hake ni ke step tungine Duwai Kyrpang para bengej beit yaki para bengej ki bapang ki besitom ki bangitip yaki de ke kerteng kidon ki badon haying kidon ki badon haki hospital hagi nongba bad hagi nong kendong bad ngin Duwai Kyrpang bagane ke cingpang khlam kabala nang cur mentah hagari ke congi bagan do kandam haga kerteng ke cong utrai Jesu tungin ya Duwai para bengej beit
U Blei baduk pa cingi baha beneng ngiwan hacan cung me daga doh nut kabak skem ken rabi badai tang ke kerteng ke cung me trai kaban penkhia ia baroh kiba pang kiba sitom ki Nonggialam ka Balang ki para bengait bait ki briu ki badon ke ni ke cingpang ka besyirkai penkhia ia ki ko trai begin yo pat ke cing kemen ha ke cing im ngi Duwai kenrat bait igitu baroh ki badon bentah haki ceka sumar ki baper bamen long ringkat bat ki men yada yaki doktor bat yaki nos bamen long ringkat bat ki men nameno yaki ko trai baki wei ki nong Duwai ki nong yarap lem ya ke sorkar ban penkhia ya ke ni ke cingpang na ke ni ke ribai ke cungi ban ke leng cung ke bertei ngi IT ngi pen gentang ngi pan de cingai ban ngi tips kem baro ki bapang ha ngi step kin pediang ye ke cing pen khia ka bano men se makoi kin yo ban ro ban penon buram ye me rai ngi tip malas ngap igi ngi cing Duwai ke congi ha ke kerteng ke cong me uci sunong penim bat unong seuspa menta bat halagerta amen ha ke ni ke klimat ngi Sngewbha ban khot ye ba Sanbor Nongkynrih wei ni ki khon samla bo turai la pendon kam ke Jingrwai banai ke Jingrwai ke Kyrpang ke Banlong ke Kyrkhu ya baroh ki para ngait bat ki basngap ye ke ni ke Jingrwai bat hadin jong ke ni ke Jingrwai Sngewbha ban khot ye pastor ba e chungi Reverend Dr. SD Kharmawphlang banai ye ke cing syakri leng ba ke ktin ke chong U Blei yo ban Kyrkhu ye pi pastor badi ki kubor barok ke bengin yok sngau ha kani ka kelip mat haba jing jing im ngi kendu ngi shem om don yangi bala sngu thu ime ipa ki men ni para ken mau don duwai yangi Abajing kiwan tu pai kmat syau yangi unsngap unjuba wan syau dadono basure bangi snow bangi long tang marway blaban yangi da jing ba shutei ni snow bom don shu yangi ban yara mau don yangi ulaya hey jisu lakba shisha abajing kiwan tu pai kmat syau yangi ngap unjuba wan syau dadonu basnure
balok bait yang ikino ding it naki ngim shimla shu banyo ngis ngau ngim kwa shu bandang im hapertei im mau ken you way but lasna bala pray ei jisu lakba shisha aba jing e kiwan to pai kmatcha yagi slow und snap und juba mancha da donu basure ei jisu lakba shisha aba jing e kiwan to pai matcha yani un slow un snap un juba wancha da donu basure ei jisu lakba shisha Dongin yong lang baroh yaro yau try. Amen. Ngai U Blei pi baroh ki parabangai jong Balang U Blei mekalia Assam Nongthymmai Pohkseh ngai U Blei piru ki parabangai ki bomdei nakane ka balang nang nena Nongthymmai ngai U Blei piru ki para Kristan baroh ki peit jongi lembat ki weiru ki bomlong ki Kristan ki peit bat ki basngap ya kaktin ka jong Blei bat banyo ban shakri lang U Blei lengba kane ka online service ai U Blei pi baro haga kerteng ka jong try jongi Jesus Christ ka Jingiaslok na kaktin ka jong Blei haga ne ka step ka long na ka sam ka bashispa lai pokundai nganom Pule lut yagane ka sam shisen Pule menta nrei ngan sa Pule yaki kentien jong kane ka sam kandiat kadba Ngiaslok hagane ka sam ka bashispa lai pokundai ngin yakmi yaki lai tuli na ki Jinglong ki Bakhraw tam ki jong Blei baro ki Jinglong ki jong Blei ki long ki Bakhraw tam sudah nrei hagane ka step ngin yakmi yaki lai tuli ki Jinglong ki Bakhraw tam ki jong Blei ka beningkong hagane ka sam nado ka Dkhar ka beningkong hado ka banriu ngiyo I yakaway ka Jinglong ka Bakhraw tam ka jong Blei ka ba omdon weiru ubriu ubala bandon yakane ka Jinglong ka jong Blei laulong Bakhraw laulong ubarit laulong ubaduk ne ubaruspa laulong ubastat ne ubabit ubala bandon yakane ka Jinglong ka Bakhraw tam ka jong Blei berkata kalong kata ka Jinglong ka jong Blei kalong bau Blei utip bat uyo I na dong shadong hagaktin English ngibo yakine ki kentin the omniscient God etongin ya Pule hagane ka por ya ki Dkhar ki banengkong hado ka bahanriu atrai melayit bat melayito yanga melatip yakaba shong jonga bat yakaba yeng jonga
mes ngau tho yaka jingmut jonga na jangai me yet pinya yakilanti jonga bat yaka jakatia jonga bat me tho yakilanti jonga baroh naba omdon kaktin hautle jonga henrei hakmi ko try metip yaka baroh par melaker yanga nasyaden bat nasyakmat bat melabu yala kakti halor jonga kat kane ka jingtip ka bapala yanga kalong ka bajrong tam kalong ka bajrong ngamla kot yaka U Blei Un Kyrkhu yakine kiktin ki bakodor ka jing Pule yakine kikintin balatho hangne kala biang yangi bangin sngo tho U Blei bangi shakri ulong U Blei ubakumno light no tang lada ngim shakri yu ngim ngej hau kalong ka weipat andre lada ngi shakri bat ngi ngej yau ne U Blei to ngin shakri yu haga jing shepting burom bat to ngin shakri yu haga jing lehok namar une U Blei ulong ubatip na dong shadong ulong U Blei ubayo I na dong shadong hakine kisngi hakaleng kiri jong ka perthei wadhang ne hashlong haka state jongiru ka government ka bu yaki surveillance cameras haki jaka pajba khamtam haki jaka ki bakhamja ki kam ki basniu ki breu haba ki yo I yakine ki surveillance cameras ki shifting ban le yakino kino ki kam ki basneu ba yo ki shakem lane ki sha pan shitom ha ka an henrei kine ki surveillance cameras ki yo I tang yaki ki bashabar kimla ban yo I yaki jingmot bar yaki jingtmu jong ka donut ki yo I yaki ki bangile habangi ya ngiyeng bangile yakano kano ka babakla kine ki kamera ki laban yo I tang kumta henrei ka surveillance camera jong U Blei man ka minute man ka kenta man la ka sngi ka yo I yaka jingmut jongi na jangai ka yit binia yakilanti jongi kai itho yakalanti jonga ong kane ka sam ong kane ka tin ka jong Blei ki breu ki shapting yakine ki camera ki breu haba ki yo I yakine ki camera ki shapting bat kim not ban le yakano kano ka kam ka babakla lane ka kam ka basneu henrei namar balei namar baki yo I baki don kine ki camera ki bashat yaki persha yaki ban yo I yake ka baki kile henrei kim shapting yaka surveillance camera jong U Blei namar kim yo I yaka ngim yo I yakane ka surveillance camera jong U Blei ladangim don yaka jingim ka bakhoj ngim don yaka jingim ka bahok nginom la satya ban yo I yakane ka surveillance camera ka jong Blei haga jingim jongi ka baman lagasngi kumbo debit haka sam jong long ba U Blei u yo I yau metip yaka ba shong jonga ba yaka ba yeng jonga mesngau tho yaka jingmut jonga na jangai lese bar ngangech schem ka long kumta yaka ka badon haka jingmut jongi wat shibnai shwa bangin don yaka ne ka jingmut U Blei ula yo I lupa ula tip lupa habangi perkhat ngi motor ki balong persya yaka mon ka jong Blei ki breu jongi ki la banom itu yangi ngi la ban pho samrkhe yaki breu habangi yo I yaki bat ki yo I yangi bangi ngi pho samrkhe ban ngi le paralog yaki henrei ladangi don kano ka jing perkhat ka ba pher ka do no jongi nginom la
kinom la ban yo i yangi henry kam long kumta badu blei ki breu blei kim shepting yakane ka kamera ka jong blei kalong namar bak kim yo i yaka ngim yo i yakane ka kamera namar ka jing bom kho ka jing im ka penka no yakane ka kamera ka bangila ban yo i dei tang kita ki badon ka jing im ka ba khoj bat ka ba hok ki yo i yakane ka surveillance camera ka jong blei ka ba shat ha ka jing im jong ki man la ka sngi man la ka clip mat pa dei na ka ta ka daw ki shepting burom yo blei ki im hok man la ka sngi ki shepting ban le ya ka no ka palong persha ya ka mon ka jong blei namar ki shepting burom yo blei ho kim shepting yo blei kumbo shepting ya ki marat klau henry ki shepting burom yo namar bo blei u e yaki wat yaki try jisu wan abneng shekane ka prathei ban wat yakita ki bala jot bat ki bala rem bat kumta kita ki ba e yo blei ki ba wat yakamon ka jong blei ki ba shakri yo blei ki shepting burom yo blei namar be ki e yo bat kimle yakano ka ba sneu ka balong persya yakamon ka jong blei te kumta ka jing dawa jong ka tin ka jong blei kalong namar kata bangin im ka jing im ka ba hok ka ba khoj man la ka sngi namar blei yo i yangi nadong shadong dong in im hok in im khoj ha ka jing im jongi ban pen Sngewbha yo blei ka ban long ru ka jing Kyrkhu na ka benta jongi kum mangalong mentan dei bangi ngiting yo blei ngiting kum ngiting yaki marat klau lane yaki jingma ki ba shirkhei nrei namar bangiting burom yo blei barngin im ka jing im ka ba khoj ka ba pen Sngewbha yo blei barkatai kan long ka jing Kyrkhu na ka benta jongi menta tungin ya peit ya ka benta ka bar jong kane ka sam ka ba shispa lai pukandai ka benta ka baningkong ka bangala kren ha kane ka por na do ki Dkhar ka baningkong hadu ka ban riu ka kren shapang ka jinglong jong blei bau long blei ba tip na dong shadong u blei u ba yo i na dong shadong the omniscient God ka benta ka baar ka bangin ya kren ha kane ka por kalong ka benta ka ba yatho yangi bau blei ulong badon hagi jaka baroh hagak in English ilaban ong the omnipresent God ublei ubadon hagi jaka baroh tungin ya Pule ya ka to ka benta sam ka ba shispa lai phukandai dadu ka Dkhar ka ban nyo hadu ka Dkhar ka ba khadar kine kilong ki kintin bala tho ang ni shano ngan lek no mun sem jong me lane shano ngan petre naga khmat jong me ladangan keu shabneng medon hangta ladangan siang yala ka jingthia anyamra hakmi medon hangta ladanga shim ya ka thap niang ban step bangan shong hakiba kut kaduryo wad hangta kakti kamon jome kan yalam yanga lada nga ong shisha ka jingdum kan taplut yanga te ka met kan long ka jingshai baroh saudong yanga ka met bat ka jingdum hi kamla ban buri name nrei ka met ka tingshan kuman sngi ka jingdum bat ka jingshai ki yalong kumju yame kini kilong ki kintin kiba Bakhraw shibun kiba yatho yangi shapang kata ka Jinglong ka jong blei Balang U Blei ubadon haki jaka baroh kidon kito kiba la lectury America habakin peit ya ka sun beneng kin yo i
nganget yakane ka jo I ka sun beneng ka bangi yo I shane hang ne hari shalong lane don kito kiba don ha Australia kin yo I yakane ka jo I ka sun beneng ka bangi yo I hang ne ha shalong maju perkhat yakane ban nganget schem ha bangi ngi kan mau yakane kan pen kan mau yangi ba U Blei udon haki jaka baroh kumba kane ka sun beneng ka don hakleng ki jaka ka perthei ka ju ka sun beneng shano bangi ngelech kalong ka ju ka sun beneng kalong rukum ta ai bakan yarap ban pen kan mau yangi ba shano bangi lech U Blei udon hangta habangi lech shabar jong kane ka state ngiyo I ya kane ka ju ka sun beneng ka don hangta bat habangi wan hashlong ngiyo I ya kane ka sun beneng ka don hangne te kan pen kan mau yang I kumba nong tho ya kane ka sam uloong shano ngan lech nau men sem jong me lane shano ngan pedre naka khmat jong me ngila ban pedre naki an jong kane ka perthei ngila ban lech naki an jong ki yeng shari lada habangi le ya kino ki kam ki basneu bat habangi ngilong ki basien bat ki banang ban buri ya kita ki kam ki basneu ngindang la ban lach naka an jong kane ka perthei henry ka tin ka jong blei kong shano ngan pedre naka khmat jong blei om la ban pedre nau blei namaru blei udon haki jaka baroh kumbau nong tho ya kane ka sam wong ladangan keu shabeneng medon hangta ladangan hier shakan niamra medon hangta bat ladangan lech shaki bakut jong koduriau medon hangta bat habanga don haka jaka kabadum baga jingdum ka ker saudong yangi ka tin ka jong blei ka ong hangne ka jingdum bat ka jing shai ki along kumju hau blei tongin kan mau yakini ki tin ki ba kodor ki balong ka jing shisha namaru blei ulong blei obatip yaki jaka baroh blei yo I yaki jaka baroh paru blei udon haki jaka baroh don ki breu hakane ka perthei habaki le ye kino ki kambaman bat habaki tep pakin sa sya penshitom baon salap yaki hakita ki kam ki basneu pakin sya penshitom haki ain jongkari ki petno shaki wei pat kiri ki baki ki snotho kin like bakum kita kiri ki bomdon kita ki extradition treaty but kari ki baki ki don ki palait naka an habaki le kumne henry ka tin ka jong blei ka yatho ba kinom la ban light naka ti ka jong blei dei naka ta ka daw shakri jong blei u jacob haka shiti jong u Jacob Saulo nong ka Dkhar ka Bakhraw ukentu yaki para bangai badu ong yaki da kamen sem jong ka jingit bada kamen sem jong ka jing snaukia ong yaki to wan hajan U Blei te un wan hajan yapi pim dai ban pet nau blei haba pile yakano ka kam ka bom dai henrei wan hajan jong blei pendem yala de hau blei IT yala de hau blei pan map hau blei te U Blei Un wan hajan jong pi barun map barun Kyrkhu ya pi haga jaka bangin pet nau blei ngin wan pan ban hau blei U Blei un map yangi barun ai ka jing suk junom trai Jesu Kristus laong katkum ka gospel Matthias ka lanong ka basipo ka Dkhar ka bar popra wong to what shepting ya kita ki ba penyap ya ka met bat ki bamla ban penyap ya ka mensem henrei pin kam shepting yau tau bala ban penjot ya ka mensem bat
yaka met hadu jok. Kidon bon kibreu kumba ilong mantan. Ki septing yaka an yo bakalap. Nrei kim septing yo blei. Namar kim yo i yakata. Kajing peit kajong blei man lagasngi. Kajing im jongi. Try Jisu long. Pin kam septing. Yau ta upala ban penjot yaka mensim jong pi. Bat yaka met jong pi. How du jok. Go kimen ki para baro. Tongin sim yakini kiktin ki bakodor. Ki balong ka jing maham. Ki balong ka jing penser kay yangi. Hagani ka jing im jongi. Bangin le yaka hok. Ngin le yaka baba. Namaru blei jongi. Ulong ba tip na dong sadong. Uba yo i na dong sadong. Badu badon. Haki jaka paro. Kabenta kabalay. Kabangakwa bangin yakren hakan ikapor. Shwa jong kata ngakwa banong biang. Bagabenta kabanengkong. Nado kadakot kabanengkong hado kabanriw. Kakren syapang ka Jinglong U Blei. Ubatip bat ubayo i nadong sadong. Omniscient God. Kabenta kabaar. Kalong bau blei udon hakijaka baro. Omnipresent God. Kabenta kabalay. Kabangakwa bangin yakren. Bangin yapet. Hakan ikapor. Kalong kabenta kabayatu yangi. Bau blei. Ulong U Blei. Ubadon bor baro. Omnipotent God. Tongin ya pule ya katu kabenta. Nado kadakot kabakalay. Hado kabakadnriw. U David. Hagajing kren kajong blei kadono jong. Uong ya kini kikintin. Nado kadakot kabakalay. Ter. Uong. Namar medon kikalay jonga halade. Kitakamot U Blei udon yaki kalay ki jong David halade. Melatap yang hagakpo kakme jonga. Ngan ay ngo yame nabalatau iting bat pla yang kiba pla ki kam jome bat kaman sem jonga katip bha yakata. Om shim laburi name yakadur jonga. Habalatau yang hakabari bat balatau start yang ha kiba jelew kakendo. Ki khmat jong me ki yo i yakatonrai bompat long dur jonga. Bat haka kitab jong me latho yaki dekot met jonga baro. Kini ki artali ki dekot kiba ngasngo komen sibon ban pule. Kini kawai ka dekot ka bakalay. Naba medon ki kalay jonga halade. Bat kani ka dekot ka bakadnriw. Ki khmat jong me ki yo iya ki tenrai. Bompat long dur jonga. Bat haka kitab jong me. Latho ya ki dekot met jonga baro. Kalong kay ka ba sngo pala sibon. Ban tip ya kata. Abangi ngi pule ya kini ki kentin. Hagani ka benta. Ngasngo baki dekot met jongi baro. Kim ya lachu naga jingtip ka jong blei. Baro ki dekot met jongi. Wat ki ba ngihi ngimtip yaki. Henry U Blei. Utip yaki baro. Baro ki dekot met jongi kidon. Latho hangne. Kidon haka kitab jong blei. Ong David. Kumangala pule kdo dekot ka bakalay. Naba medon ki kalay jonga hame. Habang apule yakane ka benta. Ngasngaw kumbaw blei uong. Go pi. Go ki parabanget. Lane mano. Ki badon yakijing sitom kalay. Hakimet jong pi. Wat kuslay. Ki kalay jong pi. Ki don hakikti jonga. Ong blei. Ngan penkot ya pi. Shu shania bej hanga. Shu nget bej hanga. Kajing duwai jong kajing nget kan penkia ya pi. Kane kalong kajing shisha. Kajing kular jong kaktiin ka jong blei. Habang ong kumne
kamut bangim day show ban lech ki hospital lane ban lech wad ya ka jingyarap na ki doctor idey ban le kumta ban lech ki hospital ban wad ya ka jingyarap na ki doctor henry ka baning kong kalong ban phai show blei ban wad ya ka jingyalam ka jong blei namar ki jing sumar ki don kam ya ki henry ka jing pen khia kalong ka jong blei ha ka to ko khot ka ba khat reu la ong hang to ha ka kitab jong me la tho ya ki to khot met jong a baro ngangai ba pitip ya ka ne ka banta ba haba pitip ya ka ne ka banta na ka tin ka jong blei kan ai ya phi ka jing kermen kan ai ya phi ka jing shngai ba ki to khot met jong i baro la lis ha ka ta ka kitab ka jong blei barom tang bala lis ki ha ka ta ka kitab ka jong blei rei blei utip ya ki baro ki don hakikti ke jong blei habang pule ya kane ka banta ngasngau kumbau blei uong phi ki bapang high blood pressure wat khuslai phi ki bapang diabetes wat khuslai ki bapang parkinson wat khuslai ki bapang cancer wat khuslai but ki wei ki jingpang ki bapidon wat khuslai kine baro ki jingpang ki ba shong ha ki khot met jongi ki don ha ke kitab ka jong blei ka ba kham kong san bat ka ba kham kordor akhmat jong blei kalong ka jing ko jing khia ba kan jaman se hot hadin kata in wat ya ka jing ko ka jing khia ha ki met ki jongi baru blei upa don bor baro un pen koch barun pen koch da shisha Hagapakut jong kane kalanong bat kabakado jong ka jingiaslok jong a kane ko por nagtien U Blei ngakwa ban peit yau David ubala kren ya kane ka sam U David walau long sim ubadon bor ubashong aka ket sim jong Henry upai shau Blei pendem ret yala de akamat U Blei Namaru tip ba long hey hakito ki khot ki ba ar phulai bat ar phusau uong to yet yanga ablei bat to tip yaka dono jonga to tanjo yanga bat to tip yaka jingmot jonga bat to khmi laka don hanga kalanti boman bat to yalam yanga hagalanti ba bom chukot Kini kilong ki kintin ki ba kodor sibon ki biatho shapang usim David ubalong ushakri jong blei hoj kum ubreu U David udan sibon ki jing bombiang ki jing duna henrei upai shau blei usngau si upat kaman sim jong khmat jong blei baru blei umab yo baru yalam pat yo hagalanti babom jukot kum baula kren hangi ladangan paraphrase ya kine ki artali ki khot ngakwa ban pule kumne to yet yanga ablei batu tip ya ka dono jonga to tanjo yanga batu tip ya ka jingmot jonga badakmi metip ya ka lenti jong ka jing bomman jonga Batamar kata tu yalam yanga hagalanti babom jukut kilanti jongi kum kibreu hagani ka perthei kilong ki bakut no wala kaspa ni sngau bakalong ke ka Bakhraw hagajing em jongi hot kalong ka badon kam ten rei kin kut no hakawi ka sngi kijing start jongi ki kerdan jongi hot kilong ki badon kam bangi ngin yale shitom ban yo yakine ki benta ka jingem jongi henrei kine kin sakut no ha ka wei ka sngi henrei tangkalanti ka jong blei ka bau David uong bau kerpat yo blei bau un yalam yo
hagane kalanti kaba bom jukut kalanti jong ka hok kalanti jong ka jing shisha kalanti jong ka jing U Blei ka jingim kalanti jong ka jingle ya ka mon ka jong Blei kane kalong kaba kodor tam bat kalong kalanti kaba bom jukut kaba yalam yangi sya kata ka jingim halendet jong kane ka perthei kabalong kabnenghi angait U Blei Un Kyrkhu yangi barun yarap barun penkan mau yangi bangi ngi syakri yau tau Blei ubatip batu boyo I yangi na dong syadong ngi syakri yau tau Blei ubadon haki jaka baroh pangimla ban petri naka mon ka jong u naka nakikti ka jong u barngi syakri yau tau Blei ubalong Blei badon bor baroh haki jingim jong ka eryong kabangi ngi ya hakini kisngi wat chepting lada pilong kiba U Blei lada pilong kiba wat ya ka mon ka jong Blei kiba le ya ka mon ka jong Blei U Blei ula ban pelait na marulong U Blei ubadon bor jongi te to Blei Un Kyrkhu yakini ki Jingiaslok kiba kodor na ka tin ka jong Blei kabadon hakini ka Salm kaba shispa lai pukandai bana pedeng jongi ladangin yo yakapor ngila ban ya peit biang yakini ki benta nagane ka tin ka jong Blei ka Salm ka ba shispa lai pukandai la long ka Jingrwai na ka benta ka jingim jonga parang ngait scam na ka benta ka jingim jong pi baroh agani ka step U Blei Un Kyrkhu na ka benta ka burom jong amen Parabangay bait siya nga bangan pen kan mau ban pen pauru i kaching sungaungu ya ka U Blei ulale lengba jong kani ka snem ka badap de kaching bad de kaching yele nay ai ngu U Blei na kaliang jong ka balang ngikwa ban pen pau i ki parabangay bait ki Bakhraw men sim ki ba utrai la Kyrkhu ya pi pela kener ya la kachong kekti banai si ka kam kachong utrai bagaching ai kachong pi kalolong kaching Kyrkhu ka Bakhraw ya ki parabangay bait ki baduk bat ki bakerdo kumha kani ka por U Blei ng Kyrkhu ya pi bagaching sngawngo kalong ya ki rangba ha ka balang ya ki nong syarai ki Jingiaseng dong ki balawat ya ki parabangay bait ki basitom ki bakerdo ban kner ya la kachong kekti bagan long gaway na kaching syakri ya ka kam kachong utray Blei yo ban Kyrkhu na kabenta chong pi bat sa kaway nga kwa ban penpaw ya pi ki parabangay bait baroh ki bam syam laklet ban lum ya ki chingay ngo ban walam siya kaying kachong utray kabalang ka don kam ya kaching kersyan kachong pi managaliang chong kabalang ngi Duwai U Blei unlong ringkat bat pi hakipor baroh chong kaching im hakaching syakri ya ka kam kachong utray ban long ringkat bat pi met bat mensim bat ngakwa ban penpau ya kaching sngawngo ka Bakhraw yai pastor bait chongi Reverend Dr. SD Kharmawphlang habal ilapoi ka por ban syong thajhun na ka kam kachong utray ikmen sim ban syakri utray kan mau yu ni syakri kaching Duwai U Blei long ringkat bagai Jingiaseng kachong i inang la ban syakri utray hakipor ki badangwan bat hagini ka por parabangay bait ngin penwai no igini kaching syakri bakan chaman sim kachong i ngin yarwai naga Jingrwai kabasan spa lai posaw bat hadien berkut kini Jingrwai so kemen sibon sa si senpat ban khot i pastor bait chung i syakri jong utray bo sa si senpat hagi ching Duwai bat kumcur ban Kyrkhu penwai ya gani kaching syakri ka baken chaman sim lain na kabenta ka buram chung u amen Pule U Blei jongi hakendo wat
xuân neng u sen sha don bor mar wei na ka catching it na bien U Blei don bor ngi don U Blei don bor ngi don u sen sha mar wei na ka catching it U Blei don bor ngi don Thao per thei tang mar wei bat ya ki lung ba baroh thâu ki ka ling ngok ti u bat ya ki klur baroh U Blei don bor ngi don U Blei don bor ngi don u sen sha mar wei na ka catching in U Blei don bor ngi don U Blei da jing stat ba pula u pnyat ya ka birthday ka tulun sao dong klem sawa halor ki ba shlei U Blei don bor ngi don U Blei don bor ngi don u sen sha mar wei na ka catching in U Blei don bor ngi don ki yong bat ki du riao ba ha ba u kren ki skam jar ki peng ya u ki ya rosa ki angel ru ba ro par U Blei don bor ngi don U Blei don bor ngi don u sen sha mar wei na ka catching in U Blei don bor ngi don U Blei jong ni u ba is nei ya la u kun u ai a ba jing suk jong u kan yai shlei u plong neng ya birthday U Blei don bor ngi don U Blei don bor ngi don u sen sha mar wei na ka catching in U Blei don bor ngi don Shwabangin yawai no nagani kajing shakri U Blei lingba jong gane online service dongin yabo agajing Duwai Ngiaingo yami atrai nam ta gani ka por ka ba kodor ka ba ngiyo ban ya pusan ya gaktin ba kho jame Kyrkhu ya ki parabangai bad ya baroh hi ki ba don hal ki jong ki ying ban shakri yame lingba jong gane ka online service Kyrkhu ya ki ya ka jingim jong ki ka ba man lagasngi Kyrkhu ya ki ne ki tin ki jong me in yo ban shankar hai ha ka jingim jongi bangin le ya ki kat kum kamon ka ba kho jame para ka ba wai no tuai pa ka jingi ka jong blei ba pa ka jing ai Jesus Christ ba try pa ka jing yaslok ba thiang man sem ba kho kine lai kin long ringkat bat ki parabangai baroh bat ki breu jame ki ba e jame ki ba shakri jame ki ba don hakene kari ka leng saudong ka prathei na do manta shado ki bom jokot ki bom jokot amen dong in yong lang baroh yaro yo try